चलो, खोलो। खोलो, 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 निकालो। निकालो। पानी लाओ। हाँ, हाँ, निकालो, निकालो। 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 इधर रखो, इधर, इधर रखो, इधर रखो। इधर रखो, हाँ। इधर खोलो, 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 खोलो। खोलो, खोलो। Ki pulit ka East Jaintia Hills District mynta ka sngi Ba Ar ki la ïoh ban kurup noh ïa u drok heroin uba don ka jingkhia kaba 252 gram na Umtyra ha ka surok National Highway 6 bad kem noh ïa u briew uba don kti ïa uba la tip kyrteng kum u Thangsiam Mawia Paite. Na ka liang u Superintendent of Police ka East Jaintia Hills District u la ong ba kane ka jingjia ka la wan long hadien ba ki bor pulit hapoh ka jingïalam u Deputy Superintendent of Police u J Myram MPS ki la ïoh ban bat noh ïa kawei ka kali sumo kamai kaba don ïa u registration number MZ01P 2566 kaba dang ïaid lyngba ka surok National Highway 6 ha Umtyra. Hadien ba la pynïeng ïa kane ka kali, ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtalasi ha kaba ki la ïoh ban kurup ïa ka synduk kaba don ïa kumba 20 tylli ki jingbuh sabon ha kaba la thep ïa une u drok. Ha kaba ïadei bad kane ka jingïoh kurup la register case hapoh Khliehriat Police Station bad ka jingtohkit ka la ïaid shakhmat khnang ban lap dien ïa kiwei pat kiba don kti ha kine ki kam khaïi drok. क्या लाइन बनाया है ठुले? लाइन भी नहीं मालूम मुझे, बहुत। गैलरी खोलो, डिलीट करो। अच्छा से, अच्छा से, अच्छा से लाइन में उतारने बोलो। नहीं, नहीं, ऐसा, एक, एक line, one, one. ये तीन लाइन खत्म दारो थी। मिलो, मिलो, ब्रो। मोबाइल। पूरा फॉर्मेट मार, फॉर्मेट मार, पूरा फॉर्मेट, फॉर्मेट मार, फॉर्मेट मार, फॉर्मेट मार, नहीं तो वो डिलीट नहीं होगा। हाँ, 10, 10। हाँ। कितना है यार? अच्छा, सीधा करो। सीधा। Make straight. ये। ये कार्टून, कार्टून। Format मारते हैं उसको मोबाइल।